Kijing tip bagi kubor ki baman la kesni nak kuasi kai channel siang bahas subscribe nak mentah. Ka video kabala ar manai menshwa bat kabala law lembut ya ar ngut ki kentai bat bal panyat pat ba kala penmi ka jing persya ka lenggeri India mentah kesni. Lai tho ba ka tai ka dai ki video kabala jia ha ka sautrik jong banai jamang ar jar ar pulai. Hakaba la pen law long khut ya ar ngut ki kentai bat nang ta la panyat pat ba ya kitai ki kentai hakaba la kair saw dong da kishin rang suda kam kut tang kata la ye tho ba ya kawai ki kentai la bat tanga jubor hakatai hi kasni bat saw homen jong katai ki kentai ubala syak penyap tang namar ba olej ban pelai ya katai ke jing syak le bijot ke para jong o katai kadai ke jing jia ka bajia hakapor ke badang syusdang ka jing yakan at hapdeng ki kukui persya ya ki maitai ha ka jala Manipur. Ka Supreme Court mentagas ni kala ther tang ya sarkar India bat kumjo ya ka sarkar Manipur hakaba kala kano da ka boong ba kadai ki jingjia ka ba penpang mensim sikat dai bat kala ong ba katai kadai ki jing pengkeng ka ba jubor ki kandon an jonggeri India bat ka Supreme Court kala ong lada ka sarkar kam le ai ngin le himangi da ka ba maham ba katai ka kam kan lek biang syak kashri hak arpi pratrik jong mananai tung arjat arpulai ong Chief Justice ka Supreme Court. Ka Supreme Court kadawai ke jing bishar ka ba mardor bat bakan pentip syak ka Supreme Court ya karai ka ba kila dipshim halor katai ka phang ngin ai lat chipor yak sarkar bakan rai halor katai ka kam bat lada kam le ai ngin sale hi mangi ong nong bishar. Ka jing pendon kam yak kantai kum katia relek kai kalong ka bomdai setia ban pediang da lai ro ngas ngeu thu shai ba ka kashri kadai ban tip ya karai ka balshim bat ka jing penchitom ya ki ba kum gitai ki jing le ka ai ka papan i haki media bat ki dur kidar ka pan i ba kala don ka jing pakhen an ka ba palathan ong Chief Justice u DY Chandrachud